Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Presiden Rangba Jokanya Trap Youth Council ba Roy Person Rem la Shakhot Hajir Sadar Police Station. Namar bakadan ka kes persyaya yak blasim semoto daki pulit jangkalum dinjeri police station halor ke jing safriang ga video ko pen yak jing keren jong ha ke jing yalang balakot de komso kablalong dangsian hamot pran kab dairu ke jing yalang men kersyan ni karu ki badon ha pedeng jeki yak to por bandawa bom dai ban ailat ban yakon election MDC ya ki bom dai ki riulu hadin lami na thanat ba Roy Person Rem la ong bag jing syakot hajir kadai namar baki pulit kisim semoto dak ba pensiong nia bag jingkran jung kadai ba penya perniam bat ke bawan ra ig jing per judge ben riu bat kene ge jingkran kalaban kata yak syongsuk syongsain tang ha Meghalaya ndai hari India hi barok kawai namar bag video kelas sapriang stat ba uba Roy le thu pro dab jubab syaki pulit ben pensai ge jingmut jong jingkran ki bulok kren ha ge jingalang mot pran Toy ni sngap ig jing patai jong Roy hadin lami na thanat Syakot hajar menakasingi ke halor ka FIR ya ka ba ka nakaliang jong kalumding jiri police station kala yok diang ka Sautrik jong mentau benai habai dei begitu ka jingyalang ka ba komsu kala khot ka khat waitrik uniu benai mentau benai ha bo mot ran kat kum ka jing keno bat ka jing tho ka FIR kolong ba kadon ka jing pensapriang ha po social media ya kitu ki kentin ki ba nakaliang ka jonga ngalah keren ha to kasingi kawe gede ka ba ong ka kentin ka ba lesi nakaliang ka jong ki sim kumbang apnya perniam hang ni ha po ka jala ba dari India bro kawe bat ka baar ka jing keno kolong bang ong ru itu ki kentin ba lada ki para riulum ki jongi ki garu ki don kam yang ngi kum nyotrap mangin ya don lang ringkat bat ki ngiru ngin ya don hasenda jongki ngakren ni kita gentin ka bang ong bangin ra ikitiar gitar kum ta terter di kajing keno akaya FIR ya ka bala le sumu tu he do pulit dei bala file do nu breu dei hida ka police department ka bala shim sumu tu ya kani kam ban ong bagitu ki gentin ki jongal sikin wanra ya kajing ya perniam batkin wanra ya ka bakin pentut ya ka syongsuk syongsan hakani ka jala berkumju ru ha hari India hi borokoi namar baya ka tu ka jingkren ka jonga ka bakren ka kasngila sekulit la nela pen sapriang hakeleng jong kari India wat sabar kumju ka bala ban kata ya ka syongsuk syongsan ti menta kasngi la syakot ang nia po police station ban ai statement nakaliang jong IU bedipet ya kani kam mula wan menshim ka statement ban nakaliang ka jonga ngala de ban ai ya kala ka jong ka jing pensyai ba kumnu bat kai ka jingkren ka jonga ban ngala ong ru ba ka jingkren de ban shim be ya ka baro ka we ka jingkren de ban shim tangi itu manu ba pun safriang gitu ka jingkren po social media ya ka tangam tep bat habai de bat bat ka jingong bangingin ya rakyar lanengin ya don hasenda jongki garu lada ki don kam yang ya cibenang lan ya tura lan ya ngung nuru ya kata ngong hoat ngong ya kata namar bakum ki try muluk ngi long mangi ki try balada ki garu ki don kam yang ngi ki don kam garu ngin ya don lang hasenda ka jongki reben ong ban bangang penshot laneng organize kanu ka program ka ban ya rakyar tar lan man ra ki tiar pemensal kamdon ka bakum kata di kita ki jing pensaya ka ba laan na kaliang ka jonga khmat jongku IU mendas tadi ka jing sisya mo naka kibabuni kibri kibapenshit lani kiba kren ben ya ka jat benriu kibapenshit apa deng ka jat benriu ko jongi bat kiwe ki jat benriu kom ta ter ngilayu i ki FIR ngimdon e ban ong halor katan ring isu kwa ban kentu ya ka police department ba haba fishim kam kumbang iong mo ka an ka long equal ya bro mdei ban sushim ban suya jet sha lada hun lada de yangi kemut film shim nok kloi fin le kai ke badon kam ban le dia ki wei pat film shim kam ka jing kentu na kaliang ka jongi ka long ba ai bakum ka British sensar ka ri India article 14 ko ong bangilong equality before law tiki kamru ka ban shim kum tai gen lada ngi file persya enu ru ka police department ka ban shim kam ban pensitom ya ki kat kum kilenti jokaan Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams. All in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family.
Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now.